Kubor nakaslem jong unongsan Hima. UMLA kanong po constituency ba Miral Bonds hakajing kendo berkinato kubor haka upestri kam jong uhanong po ula Pynpaw ka Jingsngewkhia ka bejur Halor ka Jingsahteng pan Pyndep ka Maternity and Child Hospital kabadan ha umran kabalat mo ban pinkala siya ka COVID hospital. Ulang bawa lada ka sarkar jela kalakular ban Pyndep kini kejaka ay jing sumar hapo ka khasantrik ujeliu arja arpway Henry ke bosongsi kalong bahadu menta empat idak satya baan la ban Pyndep no kini kejaka ay jing sumar ka bakarpang namta kitu gibangat ka klam COVID ka kendai hakani ka singi nakaliang ba Miral Bonds ula Pynpaw kiwede kimat kiba ka sarkar ka haban Jingsngewkhia khamtam hakabayde bagajingan turput joka asam kablanut wat ban shnaya ka transit camp hapo uput usam ke jala meghalaya hakna para nalor ke jingkudor kimar ba mardi ke jing jong ki asha badu ban pedung kerteng ya baro kipat ba kipamat jing janjar lani kita kiduk kirang di hakathup joka National Food Security Act arjar khatlai to hakane ka por ki don ka tup ni ki issue ki don kamban pen snow na ka liang ka jonga kum nong khmat na ka temri boy hak ba le yo ban pha ga jing tho sha u menteri rang ba don burom jong ka jalla ga jong ni issue konrat sang ma ki issue ka ba kta na ga ban ta kupno bangin ya khun ban ya da na jing postet jo khlam covid-19 bat kupno bangin kre ye le de kum ka district riboy ban ya khun ya ka khlam ka ban kong ga de kani gede ka isu ka mat ka bangilai budin bangilai keren ka por sa ka por mungin don ya ka full fledged covid hospital la ka jong bangin light ban pen kre lang ya ka nong hospital hospital ani kui PSC CHC bangi ni don bangilai budin aduk senam ka bladep gila keren ya ketika MCH hospital ka ban umran ban convert kum ka covid hospital bat gila yo ban de jengo ya ka tu na kliang yang sarkar kala priang ya kani kila betha ya health department ban take up in hospital but kilai keren but ka tata terus kumulai thu da u menteri rang ba pun burom ba tata terus kan se take over man penbah ban penbit penbiang gi don kam ki infrastructure ki equipment ki beri hapo u menteri jong ko ke khia ba elhek da le de lawan ala yo don lang tu si hadin ka tu ka don ka jing jurip na kaliang jong ka parti kongres rung ayo ni jurip hang tu but ka respond ka jubab ka mengiyo na ka health department kalong ba la konom no ha shwa ka khat santri ujun la ban pen operationalize no ka mon ban pen longkam tandai mentangi iba ka klem shom la urlong ga lek ngada la de radin katu ga lek ban pe kidang long kumju hi tegi ngai i ka ne ka jing bom long serious na ka liang jong ka sorka na ka liang health department kumno ban Jingsngewkhia na ka banta ban yakun ya ka jing posted ka klam khamtam pala dang idon kan ka full fledged covid hospital kolong khanang yo urban position ni lede bani khun na gam ta ka third wave kumbala absu thu ki expert kila batai lupa long ba kala badwan kan ka sin ka balai ka kan sawan ka ban kham ta ki khna ba kam ta ter ka kum jing batai ki jungki tukum ka district mengin pen kre kita kwa bat ngida kerpat ya sarkar mardo kiri pen pun urlong no ya kani covid hospital po MCH hospital ka badan yang dia po meran sagoi ki issue haga bade bat ke jing khun ke jing ngi ki asha gi de ki batre hakmat na ga banta bani khun ya kan de khlam covid ki badan ha khando ki badan ha ground se ki snong di thau idang i ki khndet ski ki asha ki la berngem bro ban sangi trekam la da kimyo di tu ki jing siu ki de bani yo ki incentive bat gi dawa ki jing dawa na ga liang junga ne ko por bo sarkar ke de ban Jingsngewkhia kini gede vulnerable section ap ke badia khun ki sipai di bahmat ke badia khun baka de ban siu dep koloi no ya gitu ki incentive lagi de jong central share lagi de jong state share but hagaju ko por baka sarkar ke de ban Jingsngewkhia na ka banta ban ai ka anorium ka bom dunai ka san hajar tengka iwe I asya haga por ba ke ngidon ngidang ya khun ni covid banta de namar ka ta snem ka blade pi yo sisi hajar tendang ipik bat ka amount of work ka bela betset ki ka kam ka bi ha pantri ka khia pala dalam no omde banduna san hajar ni dawai ka ni nak soka bagade Jingsngewkhia ban siu na ka bantaki asha gi jungi ha ka jalla gi jungi ki badon kumba ndri hajar ndri spa ndri penyungut ki dan ka jalla gi jungi borok wi bat so ki issue menta ka sarkar kadang betha ya ki lembaga deputy commissioner lembaga ki BDO ban lum kerteng ya gitu ki longying ki beduk ki bom don kat ration
Kidon gilong ying ki snong ki jungi menta ki bayo yaw new ration lembaga NFSA arjar khatlai. Kidon kitu ki bayo ya ukau AAY, kidon ki bayo kidon PHH ba dingini non NFSA. Kidang don sibun gilong ying ki bom syom yo ya ukau ration. Gilong ying ki baduk ki badai hok ban yo. Menta ka jing kerpat ke jungi kalong ba. Sorkar haba kalap ha ban sim ya ki kerteng gade ban sim lut ya baro. Beling ong ikini isun marba ngiyo sngo bah baki videos kila persang legera ya kini ki list ki jungki sya ka sorkar ko gini kala bun palat ki list penduna bat kun tat tet ya ki dei hok ro pun pendu no sano kan lo dei ben kudup ikine baro margani ki jinglut baro kan ber ka sorkar kami central government kam di state government ka ban penbiang yung ukau temar katang so ban kentu ba ka district administration ya buka dei ban sim ya baro kitu jilonging beduk ki dei hok ban yo yau kau bikin penderung no apo NFSA ag arjar khatlai khanang ba kalong jing mentoy na ka banta jung tu long ying ki baduk bikin yo yu kau jing siu ki bikin ben yo ki incentive bat gi dawa jing dawa na kaliang junga ne ko por bo sarkar ki ben Jingsngewkhia kini ki vulnerable section ap ki badi khun ki sipai ki ba khamat ki bi khun ba ka de ban siu dep koloi no yang ki tu ki incentive lagi de jung central share lagi de jung state share bat hagaju ko por ba ka sarkar ke di ban Jingsngewkhia na ka banta ban ai ka anorium ka bom dunai ka san hajar tengka iwe I asya ha ka por ba ke ngidon ngidang yakun ni nu covid banta te namar ka ta snem ka bladep ki yo sisi hajar te ngi pek bat ka amount of work ka blabet set ki ka kam ka bi ha pantri ka khia pala te lak num no omde ban duna san hajar ngi dawai ka ni na sarkar ba ka di ban Jingsngewkhia ban siu na ka banta ki asya ki jungi ha ka jalla ki jungi ki badon kumbah ndri hajar ndri spa ndri nyungut ki dan ka jalla ki jungi borok wi bat so ki issue banta ka sarkar kadang betha ya ki lembaga deputy commissioner lembaga ki BDO ban lum kerteng ya ki tu ki longying ki baduk ki bom don kat ration ki don ki longying ha ki snong ki jungi menta ki bayo yaw new ration lembaga NFSA arjar khatlai kidon kitu ki bayo ya ukau AAY kidon ki bayo kidon PHH ba dingini non NFSA kidang don sibun kilong ying ki bom syom yo ya ukau ration kilong ying ki baduk ki badai hok ban yo menta ka jing kerpat ke jungi kalong ba sarkar haba kalap ha ban sim ya ki kerteng gade ban sim lut ya baro beling ong ikini isun marba ngiyo sngo bah baki videos kila persang legera ya kini ki list ki jungki sya ka sarkar ko gini kala bun palat ki les penduna bat kun tat tet ya ki dei hok ro pun pendu no sano kan lo dei ben kudup ikine baro margani ki jinglut baro kan ber ka sarkar kami central government kam di state government ka ban penbiang yung ukau temar katang so ban kentu ba ka district administration ya buka dei ban sim ya baro kitu jilonging beduk ki dei hok ban yo ya ukau bikin penderung no apo NFSA ag arjar khatlai nang ba kalong jing mentoy na ka banta jung tu long ying ki baduk begini yo yu nu kau tu ha kini ki kendiat banai ki kendiat tayo ki jing ki bagi pai ba ki kendu ha ka bede bet ke jing kiu dor palat jong ki mar ki mata ki marbam ki mardi ka petrol ka diesel kala kata palat yo pai ba kani ke digi isu ka ba na kaliang jungi ko kongres parti ko nomi khmat na kaliang jong ka ribhoi district ha gejelah gilai ju pun sngo ko sarkar na ka por sa ka por ya ka sarkar pedeng ha snem ki bladep ilaju penlong ki jing persa ki sithi ngilapha ha ka sarkar jelaru ha ka level jong sarkar jelah ka de ban Jingsngewkhia mentala pin pek ki jingrem ukhau ki udor udai ki udor piat ki udor uphan ki udor kini ki marbam nang tangin pe petrol kala kiudor kala jan kot spa am dak petrol ke diesel hisin ba kiudor petrol diesel kumut ba directly indirectly kan kata ayya u peduk unong lek unong wan unong song kali kamai u ki happen ki boy kali ki taksi ki sumo ba kata tet ha ba kit iki marbam ru na mar garem ke petrol garem ke diesel ki happen pen ki kini ki dor den mar kata kum ka sarkar ka badan ni jingkit khli ka de kamram jong ka sarkar ban pek ban khmi ya ke jing kiudor palat ya ke jing sim kabu jong ki middleman ke jing sim kabu jong ki marwari agi yo ki hat ka bakta ya kini ki paduk ki vulnerable family we khot ki lo loksan ki baduk ki babela ki ba kamai men sngi bam men te kalong ki sisa ki jing po ba ni sngo ba ku monong mi khmat sang mi mla ban supe ya kene ki dawai ka sarkar ki dan sibun ki linti ki ways and means lo bagi tax lo bagi ni kita state government ro kala ban penduna
ya kene tingi kentu ya ke sorkar bahkan pek ba kini ki marbam ki mardi ka petrol ka diesel kam de ben kiu dor palat bat nyingi scam bagani ke jing jong pai ba kene ke sorkar kan sa simkhia kenang bagi pai ba jong ni kin sup ba kinang la ban the di jing dor kam jong ki ha ka dor ka ba bet ko ba kawe ni ki mat ki ba kongsan ba ba ke jela jong yin ya lang ba nadu bangiyo ya ke jela ka ba pura ka de ha ka be de ba upur sam ka jela me kalia bat ka jela asam kumbala bersuthu kini ki artli sorkar jela kila itu ya kini ki area of difference ki don khat artli ki don kini area of difference ki khot ha ka ba agreement ka ba kila sign house nem arja sipo bor artli sorkar jela kila ya menjur ba kin maintain ya kini status quo ba begini gino development ki kam ki bade ban urlong ha ki tu ki jaka ki da pentip bor arliang lang ba ki deputy commissioner kana bikin ti blang bat ha ka ju ko por menta habangi I bah gini ki area of difference ni snutu ki don ki development na kalian ga Meghalaya na kalian ga Assam but ni kenturu ya ga jela ga jungi ro bagade ban simkhian mam na ka Assam ga ile ban develop hai gini ki jaka ki bah ha ki area of difference kumsha block 1 to block 2 but salang pi but kum ta ta ka sarkar jela jungi ro gade ban simkhia ban fokus ya ki development ha gini ki area to sagwe benta ga long ba kaba penlengok kalong ba hadin baga sorkar Assam nang baga transport department kila sinai ka transit kam hangti khana para Ribhoi district kaba de ka jaka ka khando hapo ka Hima melim hapo ka katkum ka jing pensai na kaliang jo ka Khas Hill Autonomous District Council haka arpalai trip Desember ng usnam arga arpo ka HDC kala thoro wa de sorkar Assam ban pensange ya ka tu ka jingte ya ka tu ka transit kam bat ban pensange mardor mar kadang de ga jaka Meghalaya ngide besutu ya kani kam de ke area of difference la daga de man ke area of difference man kata kaya ta kumwe ka bomut ba ing ka Assam kadang kwa banang penmi su ya kini ki jaka ki bakum kini kanam kin nang yo ban le kat bomon ban wara ik development ki chungki tendengi I ya gijing bom simkhia na kaliang ga sorkar ngini ang liang jungi kumki MLA gila simkhia la gade po assembly la kren ya gani la lek dagamet ban pej ro chiti sa kana para la de ban tho sa chief minister la tho sa chief secretary la tho sa po ki HDC la tho ya deputy commissioner ki ong bigidang inquiry bat kam ta ta ndai ta inquiry ka bala bun benai menta ban ngi gitu ka kam kala nang ya ki la jandep ya ka kam de namar kata men hagane ro la ris biang ni ki issue sorkar jela ka ong namar kadang don ka election na Assam empala abani keren di ong bikin saya kira ndala dep ke election na Assam menta ka ha Assam ke election gila dep ka sorkar thmai gala don ngikwa bemardor chief minister simkhia ban ya keren no bat ka Assam bat ka kongsan kalong rim pensange mardor de ban settle no itu jakar mar kan ni khendo po Meghalaya nginomla banang du ya ka khendo uput usam po jela ka jungi lada ka deiman ka jaka ka ban sakendong ka ba mdan bai im dan pe kaneli ka ban hakmat ki officer sarkar ki minister chief minister jungi man boleh ulet jingne chagaror u habiat yang tu kadi ka bangila ban I de namar kata kadi jing ken sting ka pom jing bom simkhia na kaliang jong sarkar khamtam ya kini ki jaka ki batmai ki bat deyok ki jaka jong Meghalaya ka jingwan kuru na kaliang jong ka sarkar Assam kadi ka bom la ban priang tingi kentujur ba ka sarkar kade mardor re ba kade ban penbe ya ki bakum kini ki jaka ban haju ko po haju ki di bentaru kenang ba gini yo uput usam ubabet bat kinok sok sunong ni khamtam hagi tu jaka kin la ban song suk song sngai